Heroi try. Heroi try. Ngai kublei ya pi baro ki prabngat ki badon lang ni ke jingseng. Women Sunday bat kerpang ya i chairman bayalam ni ke jingseng. Bat kerpang ya ka executive committee jong ke jingseng genthe ni quality chlong. Kibala pelong ya ki ban ya wer yangi baro arngut bahaga ni gasni ngin don hangne ye namar bahaga tu ki por kibala ya wer yangi ban ngin don lang bat pi hangne empat semla kloy damano ban ya wer yangi wala ki don sabakam jingai ngim syam pediang Kumtang ila pediang no da ka ba tenju atat ya ki met ki phat jongi namar yela no arsut ha ka julong temen tengit ngau kemen sibuna ba la ya wer ni bingin don hanir kan ba pi ki prabunge ya ngo yu blai ba ha bang wan hanne ha kwal pti ngas ngau kumba wan shalayeng Barabor ngaju penpau ya kata habang awan hakwal peti ngas ngau kumbawan shalayeng kidon kidau kiba pelong bangan ngau kumta haus nem sijar kendai spa andreu po kendai hang ni hakasat kediang jong kayeng mene ke barim Ngasyong lagi kijat jong try baru syakri jong blay ubala dua nga ban pen kentang nga haga bangalai tiu try bade kata kasin ke banang konge banga IT ban syong gi kijat jong try bar kata gede kasni ke bakor dor hadu kata baka balang ke jong blay ke dono jonga Ban nado kata kasni ka banga syong gi kijat no try hadom tang long kom jo yero try kade kata ka banga snyong ayu blai nalor kata kilong kemilong pa jong ka balang hangni he kwal peti hati snam ke blalek no ke balalong kinong yalam lenti linga sibon ki kerpang Yai bamur ibengi khodi pastor balak songthai no try pastor MW lalu ibalalong unong yalam baradba ya ka JM ka jonga ngatip lut ya kisnat kidong jong kasar silong barok away mahagi tu por mai isyarai ya ka silong barok away nagaway ka sni Ni lei rong sekiyeng prabnget hak leng ki dong maulai jayau riat samtia mau prem shalumo ba nok se chatai bar chadu sinong thmai bat kita gide gisnem ki balong ka school ba ya ka jia inti jong ka jing em jonga ka bas dang na ka basong ki kijat jong trai ya ngo yu blai hagan gasngi Baka jingseng genteng jong ka balang de jong blem mikhale barasam kalapan baik ya gane ga khubor bangin yo bania slok ha kane ga sngi menta bat ha keleng jong ki pulpit jong ka balang de jong blem ha gane ga sngi ken ya kren ya ka jo ka phang ka jo gane ka subject ya yo yo blem ba ya gane ga khop La puli yakan nagapor sakapor ngi barasitiyo sorkham ngi layo ka win sweet bala puli kala janman kemit kat kiba puli duai la de ki puli nang no yes dang ne ki pengkot ha kane kala nong ga bala puli mentaru ga bala kan mau mentaru ka wedi de kot na kene kala nong ga bala tho ngin yakren Kakubor kabang de ban simenta hagane kapor kalong Sang hagi kijat u Jesu ban long ki ba sempang
Song hakikjat u Jesu ban long ke basyempang. Yala de alamat ko mangalay tu epi nado mga song hakikjat jong try hakitagapor. Bat hado menta ngalong kumni ko mga long menta. Haganagapor menta nganam pulisu ya gini dekat ngin suya krenbet ya ka benta jong ka jinga slok haganagapor ya ganagapor arajar senem tam manswa habang apersang ban ken ar hajar ar peunriu menta lakum no ar peu pateng naga sispa nilatam ya kata kat baya kanega kubor kabau Jesu ule ayu ya kanega ying jong ka Mary bat ka Martha Yisngau bakalong thamai, yisngau kum bakalong dang menin mencisngi, kalong thamai sa, katakan ika bor kaktin ke jong blay. U Jesu ulong nong le jilet, wala le keleng kicaka. Barhagano ka por ka bawde ban wan, hagane ka jaka ba don kane ka nongrit ka ba don kane ka longying. Kabau lawan bandrung. Udang ya lenti. Baru udang airu kijing kren kum ka parsi. Syapang. Unong Samaria babha. Bat kalapoy hakani kabantang kabalaong. Ula le jilet. Kila le jilet. Kidon ba kinong budjong u. Kibalay le rengkat baru Jesu. Long balong ularong hakaway kaying hakatakan nongret. Hakani kaying don ke Martha bat ke Mary. Ngala persyang ban pek katukan ni kat kabanga la ban pek bantip ke Martha. Ngam siem ban don sibon ki banta nagaktin jong blay ban yatu sapang ke Martha. Bat wat ia ka jengmut jong ka kerteng Martharu. Katkum kato ka kentin balabo kerteng i kadai ka kentai lady. Kadai ka kentai. Ngamut dur kumno kinong bu kerteng ya kane ka kon ka bakilayo ki ong ka Martha bagalade lepa ka Martha. Ka kentai. Kamnyar bandon ki bang bu kerteng haba de ga kerteng banong o la kha dengan te te bu sendon ga kentai mo pat ju kham don ngai don ha ga we ga snong nga ba ya ti kelang kelang dai don we snong ga bu kerteng yau cenrang uka video nga mata ibu kerteng uka usenrang ukon senrang bagi kaki bukerteng uka long ke pelaban yos ngau kim kita ke Martha ka don la ka jong ka benta jongka ke Mary ka don la ka jong ka benta jongka baro arngut hangeng yo i ya kini ki kenteng klem martatin kinde gi samla namar ngem samla tip ban yathu baki don ki paten jongki ki khon ki jongki u Jesu habala rong hane ka Martha ka balap diang singob hayu naka ni ka nong ka bingi pule sa phang kani ka jingjia bau Jesu le rong ha kani ka longying ka Martha galong ka briu ka basyalak kabakam pariak parai banne ka Mary namar haba tit ying u Jesu kalale pli ying maka kalap diang sngau bhayu u saying bat anda haba la rong haying kadang de ka por banyak li kum ka jog jongi mentat haba wanu nong we bampat juwan menumno
ngin din dala syongkai baro arngut ngin ya kli ki baro mereka Martha habau Jesu la rong hangne bakala piang singau bhai habau la syong hanta uyo ka Mary ka long ka kentei ka bakam jamnut ka bakam loi ka bom da bontin ka pau ka dor jong ka singau red jing jamnut haka kam da bontin kum ka Mary kum ka Martha sorry kat baka Martha haga naga por lesiu Jesu umpat yo por banda keli sapang jongki kum no pie long pie man hoi ulong kunu bleu tip kum no tilong mereka naga Martha kendit ke ong penban yo Jesu ka kedau ti ya kapara jongka Talong ke bom day ban long hakaru kam riu. Ban wan rong unong way kam tamu riu krau. Jisu de riu krau. Siem utrai ki trai. Kalatip bau de riu krau. Mar kalatip si paung Jisu. Ulaju rong hagi ying jongki haji por ki por. Kat bahaga de gasngi. Kapan pau kom kabriu. Kabam nyeu kor yau riu krau. Siem utrai ki trai. Habarung Jesu hangne kencan ka kedau ti ya ka para lejong. Kamen sim kedau ti ya no kalong ka basniu. Jesu hagita ka por kumuriu krau. Syam kreni kat kum gane ka jing thok ka bangi puli klem kreni susnat kiriu krau ki long kum ta dang man chi snge kendoi wai riu rang ba wi thu khana ai ba joy kum riu krau jong ka riber ka jai ben riu bat ka balang hi riu ba jai ubas ngaurit haba don ba kren yu kumno ulang jai kum taru Jesu kendit ke Martha kala kedau ti ka para barkali thu de ya ka jinglong jong ka Mary ban ong ko try ani ka khot ka ba sao pau ka ba thu yengi habau Jesu yo i ka Mary ka shong khop kat baka Martha ka kedau ti ya ka Mary bandong ko try mem kmi baka parajonga ka ino nga bantre ban sutre jintre marway modur ma pi pensyong dor ma pi kan no ka jinglong kan e ka riu kan thai kayo ka para ka bakodor tam hak mat o riu krau riu rang ba ka kedau ti lagi jong para hak to por kelem arta tenu Jesu nong ani kene ka Martha hadukan dokon haduk kata ka jinglong prabangai bi hau try Jesu habangi don hagi yeng gisem habangi don hagi balang ke jongi tongin kan mau yakane banam kedau ti yano yakimen ti para syukur hagi jinget kajuk kabangi emantang yo i kajuk kabala kla ki breu kem don so kaman sim reuble kendiaru ki bak deukti yaki para lajong halayeng halasem halaga balang rude long ke bau blai unnom ngobha dalele kala kedeukti yaga para bat kala hukum ya Jesu na lor bakaya thu kum no ka Mary kam syam la rap ka ban trejing tre ngatrai ha gitu por ka Mary te gala la sudem sepo kam de sebelum peti khmat mo ya kata ka para kum no ka ya kata ka men kala dem sepo na lor kata ka hukum penban ya Jesu ban ong se ya ka
Bahkan ya rap trejing trej lembatnya. Ong ya ka. Ani ngaperkat dan ngapuson ya ka ni. Kamarta. Kalong kenjadok nilabanong. Kalong kenjadok. Datang ke breu ke bahkan jadok. Ke banut ban le ke ban penjabur rom ya katakan long renyang lejong. Riu krau riu dan buram. Hapok menteri mundong. Kani ke pentai. Kala long kenjadok pura. Bat ke kedekti, bat ke bayatu, ya ki bat ke bahukum ro ya nga bangan ong. Kum no mangau nong we ngan wan sneng ya kani ke para jong pi ya ke bakale. Kalong ke bom day ban long kumta. Para bangebi hau tra Jesu. To gaktin jong blegan hikay ngi bengin long ki bariu blay da shisha. Ke bakom gene ki borken jado. Ke nam sno haga jim. Jongi we puwe larang ba la ne long kmi la ne ke ken thai kum chu. La khot yangi ba la ong yangi haga de ji sang bangi ni kren. Ban long ke ba chempang. Tengi yo i ka Martha mdon jing chempang ye te mo. Kala duk lup ke jing chempang. Mdon jing chempang ye syu. Habakat kita ke jinglong kala le nakam tala ke jong ke para hang no su bandang kedeu ye ke jing chempang jong ka. Jesu haboyos ngau ya kata. Ulo ong haka. Utrai le tu ulong ko Martha. Pakus lai bat pencitom sat ialah di syapang kini ki ru. Kani kalong kabor kenjado kabasyrkai kabakta ya ke Martha. Ujisu barbor uhikai yaki senram jong uhikai ki padba. Uju airu ya ke parsi ong kilai ban bet yo sembai keleng. Balong ke parsi don ki sembai ki bahap. Haki jika mau, haki jika sia, haki jika ding sia. Ki bahap haki jaka mau siang bat ki bahap kendau bahap. Ki bahap haki ding sia. Ki long kita ki breu ke bala sertap da ka jinglong bakan jado ha ka jingem jongki ladangi pai na ka we ka diang kan ka khobor ka long chapang ka jinglong do ba ka jinglong mensim hi ka pau kani ki lenong Martha la sertap ya ka de dengsia kita ki baro ke ba ilale akmadu Jesu ki long ki dengsia Tang si kentinu Jesu ong yaka. Papan si tom sat yaladi dagine ki baro. Bon ki priu ki pen si tom sat yalaga jong ka jengim. Wat ban klet ban sakri yau try. Dang mencit ngi ngadang thoi ka we ka jirwai ka bau bleu ai. Balai jar hajing mani. Balai jar yang mana? Kijing da kisis patam, kijing kibabon kipara banget, kat baka jing jong try, balai kalong jar. Lada kini giben ginang man yam, kigilade man yaman kami, man kipor badai ban longjing seng kini giben si jauh man lenter. Bom dan balai song ye kita. Kin mentang gitu giben katukan ni teli hikmat bala don wan song ya kita nok mit si balang tenok kamit si sejan sano pai lang dong tra kala de kum om Jesu Hebreu ki kam nyau kor ya ki jong ka pertai ya ki jong blai ki simni ka kum ka bom long Kawai ni gilong kami, hakawai ka balang ka ong kumne hakawai ni kitinya kren.
Pi kirang ba pi kerhu tang ke neutral. Hagis ni pohya hiru bija. Nomor bakim ju kampoi hagi jieseng badeban poi. Tanung kami berselub nong. Pi kirang ba piwan kerhu tang ke neutral. Sepok yang je imenom no. Kata gade gajing em jang alang beri. Balai gaji agam ta. Kajing bon kam gajuk menta kepala sekai. Kajing bon kam haduk kata-kata. Ikum bagi breu kim dan porsisa bankan mau ya ulai. Nak kata-kata ngidon kam ban yai penken mau iki prabengai. Banam penja umat iki ben kaying kentang utrai. Kumbaong bajai menswa. Ladam don bawan jeseng ngan ya lap ya ki ben ki mau ki ding kin yos ngau ya ke kubor ladam don bawan jeseng ndrai ki glad ya kata kabasyong haki kijat dong trai ka ai ka jing sempang kabasyong haki kijat dong trai ka walam ya ka jing sempang ong job kalong kabjeliu haduk kata-kata. Banti ia ka kalong kum kaksier kabanala. Banti ia ka ban senaya ka hadu bakan dalong siar kalong kabjeliu haduk kata-kata. Bat ban yo ia ka jin sempang. Hae ken on wat ia ka ong job. Ujub haga kitab jauh ke baarpe pragla nongor kat kepakat arga bu ong kumni hae on sem ya gajing start hae on sem ya gajing sempang hae on sem ya gajing start laban sem ka dak balik pulih Komios ngau balakan tu sakri jong tramenin haka ba ilekren haka way neki kenja function. Pastor bi jongi Toro el kenaitan. Ngakan tu ya pi ki pailang jong kari dah binri. Ban ya be ya ke jing start. Kade. Kadong kam ke jing start ban ya be ya ka. Handre kajing sempang hang no min pulih ka. Kajing sempang hang no min pulih ka. Ujo puang haga dekat ka aku pra jong kelenong ka aku pra. Wang kajing start ke syong. Ha ka ba ki briu ki kenriak na ka basniu kata ka de kajing start. Hero try. Kajing sempang kadai banyo eka habakan riak na kabas new pet ya kemarta kamdan jing sempang ikdaukti ya kapara kajing sempang on yo eka ong ujo usakri jong blay dei haba ngiken riak na kabas new Parabangai bihau tra Jesu ko ki parabangai baro ki kena bat ki samla kan mau ya kane pi ki samla lada pi kwa ban long ki briu ki bau blai un yo ya ka jim jong pi nado ba pidang red nado ba pidang kena samla song ha ki jong trai ai ti hau bat ma u un pelong briu pi pin yo ya ka jing sempang na lor ka jing start ka ba pin pule ha ki school ha ki college ha ki university ka wisdom ka buwan no blai ka jing sempang ba krautam pin yo haba pinang ban kenria na ka basniu ni tenat sibune ban yo hi ya ka Mary bakatang maiim dan ban ong namar ka para sa chat kalakren kumta mai isis ngabjar uji su ban upan pai ya ka Martha ban pet ya ka Mary ko Martha pet ya ka para
Uji su ong yaka wapen sitom sat kini ki baro ki jimbun kam jong pro hadu pada klet pan sakri yo blai ki de ki jimbun sosat ki jim namar ha bekut ngimla man rak nang ni porte thali ngiwan thali ngile na kata-kata ya be ya kita ki hadu pada klet yo blai kalong ka basai kidar kad baki breu kidang duk kidang keduk kidang kam dan por ban be yo blai ban wat yo blai andala bon ka spa andala bon ka pau bam dan por te pen kut be ha ka bun kam kan nam yeng ha ka si bishar yong blai ka bon ki kam kan nam yeng tang su kabrit kado shwa ban le che jingtep kaktin bon kam kalawai hak mat jong blai onam keli yakikam upe jaga donu jongpi kan no pilasong haki kijat jong utrai kade kata ga bahakli tam ko jisu ukwa ban shen yaki breu ki jong u jisu la ya ro ya ke mary Henry tang kawe keberan kam lasiat ya ka martab dau kuli ba jurha dau mau ba ban terlihat ya ka marta bahkan sengap jar go marta papan stam sat ya le de ki tang kawe kebadan kam ani lemar ketin ha to por na tra marta gala dem kan siapa hikmat yang kau ani plan ani kumno Tuhan keren ngali hukum jauh jisu pun senang ya ke Mary mentapat nuang datang ke we ke badan kam ke Mary kalajit ya kata ke banom rong no anaka ani tang ke we ke badan kam kalajit ya kata ka banam rong no naka ka song hakik jadung tral ka sa skor ya kikten jong kalong ka bakodor hadu kata bat kalanang banjit ya kata ka banam rong no naka ngala persyang ban mudur ya kane ka kenten ka bau jisu kren Hong semlak deu si bon ki reference nakan nega Bible ban sem ya kata. Henry hakajing mud bakan jam sim hakajing sempang bakan jam sim barit jonga. Kaba ilajit ya kaban nomrong no naka. Mudur mepi para mengai. Kaban nomrong no nangi ya kabang ilajit now jisu kabangila jit na kataga jing embar reu blai ban ya de baru blai ke ban nomrong no kata ka ban nomrong no ka ban le lang bat ka man sim anda habala klat na kan ga jing em kispa ki peu ki baro wat ke ga meru ga de ga kendeu ka ban sa tap cha jing tap mereka kata ka ban nomrong no na kata ka mensim bakodor ka bau bleu la tau ayu ngin pelong ya kan ka mensim jongi kata ka bau jisu ang ban nomrong no ya ka haba ka mensim ha ko bigas ni on sarong no ya ka bau bleu la bu bakan leng no andre kata ka ba ka meri ka lajit on nomrong no na ka ngaperkat ke gane ke banam rong no nangi endah bangila klat na gane ke pertai ya ka met sa jing tep baro ke jing don jing em ka werum la banra sipi sarum la banra ndai ke kata ka banam rong no na kata ka mensim jingi bahkan le lang bat ka mensim sa kata ka jaka ka bau bele lepun baik ngasem nak ketien jong blai bakom kibala IT ke jim hau trai de tang ka jing pen im
kabangila pediang nau Jisu kabangila yo nau. Berkata kajing penem ka pelong yangi ban yai ne hado ka bakop. Laki jing ki wan ban sertap ya kajing imnyungi kanno kemla ban penki. Kadai kataken ka balang ka jongle. U Jisu habau seng ya ka balang jo usak ne ka pertai uladap keren ni ki kinten ki bau om. Ki cerdop jang ka jong ke nom la ya ka. Kadai kata ka balang ka ba ka mensim jong ubriu ne ka briu ki lap dian kan haka donu jongki bau Jisu la syangkat haka donu jongki katate anam don so meno bala bandrong ya ka anam don so bala bandrong ya ka badak kata ka jing em ka bakela IT hau try haka jing penem ya ki pop ki ba wadam bat ka em kila berbi ya ka jabin reu borok wai bangin long ginong pop kumbo pol baro ngilong ginong pop om dan bahak wero mereka senam jong Jisu hakading pena kasat khoi par ya kita ke bala ITU badak kata ka jing pedem ka bakela pediang lapen khoi ya ka pop baro daga senam jong Jisu padha ka ya ka bakadu hakai ayom ke bakadu pule naka kitab jing penpau ke yetu kumno kata ke banom rongno naka jing im jong ke Mary ke bau Jisu ulang kalajit ya ke banom rongno naka kajit ya ke banom rongno naka ke kitab jing penpau ke bau Yohanes pule yo ipau ya ke nega dekat kata ka banom rong no na ubriu lani na ka briu hadu hakmat jong blai ka kitab jing penpau arpu we gele nong ka dekat ka ba arpu nyo ka ba ang ka jing im ka bala yo map ya ki pap ki bala pen khot daga snam mu Jisu ban rung sakahima jongble badalele kanom yole rung saka ke eru kabam khoi lani utaw bale ye kabai jili bat kajing lamler hendrai tang kita ken kebala tho ya ka kerteng jongki haka kitab jong ka jingim ya roy try kade kata kan ka banom rong no su na bro kade kata ka ban lelang bat ka musim sakmat jong blai hang tau Jisu wang unong to wan pi ke balakar khu jong pa to yo ya ka hima jong ka balakre ya pi nadu mendang long ka pertai ya roy try to tranger khu ni lang ba kan ka Jislok kabalang tot haga nega step menta utrai on ya rap yangi bangin laban em gajing em ai bagai ga khobor jong ga women Sunday jong ga snam arpa unreu kan pen kan mau yangi bakajing wan jong Jisu haga yeng ka Martha bat ka Mary kalong ken kumba wan haga nega met jongi ka met ken jado kada ka mensim kada ka em ka bola persat ngin sumar ya ka ngin mai lat ya ka jilong do bahkan pendono ya ka jim ka banyila jid na ka benta ka jim ka bede bat uble ngin yale ban yaine ban long gibri gibri uble tat hado bangin da yotia na ka jim hagwe gasni to tran karku ya kane ka bentan jong kane ka jis lok hagane ka step nak minta ka buram jo amen bat amen